kajing yalang jongka ke HADC lembat ki klik nong san charge nong kibala syakta namar kajing ya soy yaka MOU daka sorkar Meghalaya bat sorkar Assam kila shim yakarai banletit jingkang syaying kashari bat yakane ka kamla IT haka coordination committee kabaan klik da UEM in charge ka ilaka uba jamborwar bat kit khot kanika committee kindai ki klik nong sanchar naki santele ki hima lembat ki muktiar jongki yes hi to kita ki expenditure ki sort out daga coordination committee te yaman ta kadang long too early yangi bonong ka outcome ne ka out effect jongka second phase ngawang e pinadup ne bakasyong haka mind jongka haiku kaste ne ka thamste ka syong haka mind jongka haiku ka jingmot jungi ka lom batang ni ko bai ni tingin clear ba ka jingsoy ka MOU ka jingsoy ka agreement kamdon ka nomrim ka bashay na matini ki kandau ki long very much support ka hima tina ta daw ai ka put kan right kan right ban stay ka second base ne ban scrap mo ya ka MOU ngim no panang manong mendang maka gini bar ko kilong tu early ni ban bataya pi ni ka syong ka main jong ka coordination committee ka syong ka main jong aku it comes to a standstill. Kibai kikam kibai day happening ki sarkar para sarkar dan eka Meghalaya Assam will come to a standstill by procedure of stay. Sa stay lot kamu lah hab sino la po siya ka kuat la stay lot bro. Bangilaya kut aga khatrat rek bangin ya song yang ya boundary committee mentaksi te i sungkuman ba ilayala dan ya song yang ya ni ka boundary committee mentaksi but kadau ka bangi la ya khat yang ya ni ka boundary committee mentaksi kalong bangin ya shim no ya karai kami day bat kani ka issue jo boundary amar ke jing ni jong ke jing bom ke jing ya persha jong ki patba khatak Nagalyang jong ki santli ki hima ki bala shakta kani ke jing soy ya MOU da ki artli ki sarkar Meghalaya ka juni Assam level jo ki sta te kadau ka jing ni jong kani ke jing ya ke jing bom bat ke jing ya persha na ki nong song sinong jong ka July pro oi kalong namar ba kadai ka jing dat jong ka sarkar ka jing bom control ka jing yatla ya ki hima ki badai ki try chaka ki try puta ba kum chu ru ya ka district council kum ka custodian jong ki hima ki sinong ki thaw ki ba jurisdiction de na kan daw ka bola pelong ni ka boundary committee bangin hapan simkhia na ko por sa ko pat ko kan ka singi ka pamatan la pelong ni kan ka boundary committee bat ka rai ka bangi la sim ha kan ka boundary committee ka pamatan long na marbang ni sut ba ngimdan sudah ki wai pat kila na marba Nagalyang jong ka kurman i Nagalyang jong chief minister ba krensai ba masuk ban revisit ya kenika MOU pembuat dai nakadakadaw Nagalyang jong kenika meeting ka bumta nila shim ya karai ba ki hima ki jungi ki bade ki try jaga ki try puta ki bapat ki dokumen ki duler jong ka jinglong try ya ka khando ka siap ki jaga ki puta bukhot ba dakane ka committee ta ngla shim ya karai ba ngin le chaka but ya kan ni nila siya aga coordination committee aga bakan sa pembet suwa bakim sa faiso namar ba thong ya coordination committee bakan pembet